Ka Southwest Khasil District Owners and Driver Association hanegasngi kala lumjingelang ha umlangmar is Khasil District banekran halor ke jingsha pendik kinungnya truk napo Southwest Khasil District ha kidkhot jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ha kini ki khendiat sngi habakran shakilat pathai kubor hadin balawai ke jingelang ha umlangmar u president ke SWKHTO and DA uba SF Nongbri ulong ba kasenghi kamkhang ya kitrok bana kiwei ki jaka banwan kamai ha katei katha nongjri rei tangkawei ba ki dei ban ya buromlang ya kijing penbet napo ki karkhana mat kasenghi kamla ban pediang dalele ban pendik kumni ya kinong nya trok kumtau ba Nongbri ulakot ikinongilam ka MCTODA balada ki don kano kijing kimdei ban pentut ikinong nya trok hanrei kidei banekran bat kaseng ban penbet ya kijing mentang ko ni kum ka asan na po Southwest Khasil kabadai ki ka asan jong ki try truck ki driver truck jong ka Southwest Khasil ang ni don lang baro pa khot ba mentang ko ban namar bangi ladon la ka jong ka asan na po Southwest ban penyat ki kali kamai kabadai bakit ya ki mar ki manta ka ba kabadai ki kuk nang taidan nongjiri de ngila penyat ya kali namar bangi ngila don la ka jong ka asan ngila da register ya ka asan ngila ya penyat ya kali kum ka kumba ngidai hok bat penyat kum ka hok ka ba ngi don dai ka bai ka basusi ka long ba ka bangi penyat ya ka kali jongi ban kit ya ukuk na nongjiri tekidon ki bahasa penwit tekidon ki bahasa bat halanti singken te ngim la ban tip na kai ka dau dai haka jing sa ka bangi penya ya kene ka kam kit kuk ki kram ong batang ka Asian Southwest lan ki kali ke badena po Southwest kila ban kit ya katai kamar dai ngila ong bawat dia kata ka wat ektikim member jong kata ka MC TODA ro ngila ong bangin ya kamai lang ngin ya kit lang tang ban im kamai na katai ka jaka dai ngila don ke jing ya yo jing tip mana pedang ki driver jongi kila sa penwit sa pendik la sa penhap la sa bat la kita yo haliti singken kata kalong kadai ka ba ngim ngim la ban pedang namar ba ngiru ngidon la kaju ka hok ka ba ni haban ya kaju ka lenti ngaban ni kit ya kaju kamar dai ka jingduna halor jong ka asen jongi ba ki haban sa bat haban sa pendik haban sa bernyam bersit haki wei pat ki asen ya halor kan ka kam ngakwa ban ong bada kumno ru hakaba ngi dei ban yai lait lut ngi dei ban ya kamai lang ni kram khang ya no yunuro ban kamai na katai ka jaka andai habangi ngi don na ka jong ka asen ngi penyaj bai ya tang ya ki member ke badai jong ka Southwest te ndai ngi kram khang ru ya ki wei pat ki asen banwan kamai ndai ngi kwa tang ba lada habak ki yai ki member jen ki member jong ka asen jong ngi ru ailat bakin yai kram ka jingwit hakal ti sken kat kum ka lenti ka ba kide ban yai sa ka wairu ngakwa ban penpau khandet halor ka jingmi lingba ka kubor jong ka social media ba ki member jong ka kane ka MC Toda ane kata ka MCTODA kila penmi ya ka kubor ba ki ong hana ba kata ka asion jong ka Southwest ki penyait da ka seng balang dah ka jing sa kane ka Asian Southwest ki penyai hi dah kinukit kam jong ka Asian om da ka seng balang bat kata ka seng balang ka ba penyai ka Asian ngim la bantip ka seng balang ayu namar po Southwest ki bun ki seng balang dai kat kum ka jing tip kat kum ka jing penyai jungi ya ka Asian ka penyai ya kane ka member jong ka Asian ki penyai ya kane ka Asian om da ka seng balang tengam kwa ba ong ba kanu ka kam ban penthok bria ya kanu ka seng balang ka badai pej ya ka hapo Southwest namar ka seng balang kadon la ka jong ka polisi terekam kadon la ka jong ka lenti terekam om baki penwit ane om baki wan ban join lang bat kanika trok ason jongi jong ka Southwest pasa ka wairu don ki member jong kanika MC Toda ki bakren persa ya kata ki bak bernyam ban penhap lan ban penpra ya kata kokuk faktori satai sanongjiri katu kam dei ka kam jong ka Asian ka kam ha ka bangingi kwa banyak keren para Asian ngidai ban ta betik tang ya ka kam jong ka Asian omban kata ya ka kam ka kamai kaji jong ka
jong ki poj ba jong kadong kathan ba kata ya ka im kayap jong ki poj ba namala da kata ya kata ka factory kalong ko kata man ya ka kam jong ki tu ki trai snong ki trai jaka ki trai kendo sa ki tu ki jaka tinga ngam kwa ngakwa ban pensai ba kania ka kam ka dei jong ni ka ASEANแต่ดาคุณนุรุก็ไอ้จึงเนี่ยเป็นเบ็ดก็จึงเนี่ยกันได้บันวันเบ็ดบัดนี้ก็ASEANบัดละใช้เลยสงีพี่ละมาบาละกตะยากระแสงพลังกตะยากระตะกะ factory ya segon kinu ki kam ki ba nakrang jong ka ASEAN ngimla ban kit kri namar ba ngina ka ASEAN lese ngimpa ban kata sakawai pat ka benta sabar jong ka ASEAN te la sai lese kadon ka ai jing tengku bat kini ki seng balang la ne bat kita ki seng balang ne bat kita ki try cook try factory try sinong try thau satai kamot ngina kaleng jong ka ASEAN ngi tet ketiba ngi ngim dan benta hakata ka kam reki ngi yaj bai tang ban penyaj bai penyaj jenti ya kane kam kit kam bala jong ki member jongi na kane ka Southwest Kasil kata ka ki jing kwa jongi te na kaleng jonga ngai sukwa ban ong ba to da kum no ro habang yata ya kaju ka kam ngi im jana kaju ka jing kamai ngi dei ban ya yaj lang ngi dei ban ya tre lang om ban ya penwit iwe ka ASEAN jongi ru ki member jongi ru kin yaj member jong kiru kin yaj kat kum kalan ka ba ngi haban pen bai po factory kata ka dei ka jing kwa jongi bat ngi ong ba ngi kum kitra jaka ngi kum ka Southwest Kasil ngi kun thup ya ke mdai tang ya ka Southwest Kasil ngi kun thup ru ya ke dong ka than chane baro nadu pongpong wiloi tersat momaram dong thliu ki mosunram ki loba kini ke badai kadong ka than jongi ke badang suk ban kit ban ba ban kamai na katai ka jaka jongi ban ya ki bilai chakawai ka jaka bat ya kawai ru ka ba ngi ha ban so thu ba ngim dei ban so phla ba ngi ru ngi don hok ban phom la ka jong ka ASEAN ban pek ya ka jing jing jenjar jong ki pai ba jongi ngi kan tip kham pha mangi ban ya ki wei phat naman bangi ngi dei trai sinong nanga kana trai sinong na ka ne ka dong ka than te ngi ha ban kit kri namara shwa ba ka ne ka factory kan urlong ki pai ba kila dawa nangi ba habawan ka factory ka ai ka jing mentoy nam ta jok pai ba te ngi ru ngi la ai ya ka ne ka kular na kam ta ki pai ba jongi ba ka factory ka don kalat kamai ka ji na kam ta jongi ki trai sinong trai district ni ki dong ki than chane te menta habangimla ban penya ya ka ne kam kalong ba ki pai ba ki wan keli ki wan ban pan ni sai nangi kum ta ngi hab ban penya ya ka ne ka ASEAN lingba ka jing su thu lang bat ki pai ba jong ka dong ka than te na ka leng jonga ngam don ni ai dei nga sukwa ban pensai ba to ngin ya le ya ka nong ka kam om da ka ba ngin ya penwit ngin ya huri hurang ngin ya berngem ya bersih penwit hasurok dei ka nong ka kam habangindon ka paranong ket kam jok ASEAN kanong kam ningkong ngi hab ban ya kren paranong ket kam khanang ba ki poj ba la ni ki driver jongi kin om sa pendik la ni kin om jenjar halanti ya jongki te na kaleng jonga trai la beng angumta kublai sibun na kamta ya por